Kenhun yang kasur gabri uhnyo trap mantakasi ka khandai tarik unelur arajar arku ar kalatur syaki benta balong ka darbar jong ka Legislative Assembly ki babuna ne ki khat yang kasur gabri uhnyo trap ikan thobru ikan khat yang seng balang ha ka bakilatur sipo assembly na marmenta kasngi u menteri rang ba jong ka jela u kon rat kesang ma ulwan ra ya ka report ha ka badai bakajing toket jong unong sar Justice BY Pay ha ka badai bakajing siasat yap jong ba cherish Kalkum kan report ke balawan rak dau menteri rang bak kajela mata kasni apa yung darbar alap bah kan report la penjalut ya baru ki kerteng jong ki pulit lani ki tu ki balai ai sakhi halor ke jagan ke toket lani ka commission of inquiry brakhi da u justice BY Pay hanga susu kan report ka labatairu bakla pengkesan ya ka jingle jong ki pulit haka bri baka jelek thenra ya uba cheris terfi thank you amar ki jing toket lani ki bos sentiat jong ki pulit ki lalap baru rekti haka jeng thebam ID akhiriat nata halain phra bat hakui de ki jaga kawai bakila lab bat kila thumu bani kami u kadai mar bakila jeng tip ke basai ba u thumu ban thebam ani ka channel si ka thumu thebam hapo khnai la haka khanai tarik jong ubnai naila kasam arja hoi kata kasni ka ba uba selfie ura siasat yap kit khot jeng ka sabini tam de kita hapo khodop barki ap Maniok kopi ya kan dia ka report. No need to involve. You come along. Come. No, wait. Please We want justice! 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 Down! Down! Down!